Ka United Democratic Party, UDP, ka kyrmen ba ka jingsngewlem kan ïarap ban pynjop ïa ka shuki jong ka Sohiong constituency, ha kaba la pynsangeh ïa ka election namar ka jingkhlad kyndit, u kyrtong ka seng uba long ruh u riew rangbah ha ka saiñ pyrthei, u Bah HDR Lyngdoh. U President ka UDP, u Bah Metbah Lyngdoh, ha ka 3 tarik u Ïaïong u la ong ba ka jingsngewlem kan long ka jingmyntoi ïa ka seng, bad u la pynpaw ruh ïa ka jingsngewskhem ban jop ïa ka shuki na Sohiong. U la bynrap ruh ba katkum ki tyllong khubor na constituency, kiei kiei baroh ki ïaid ban kyrshan ïa u kyrtong ka seng. This time, we'll ensure that we are back with the UDP to ensure that we would like to show our gratefulness to late HDR Lyngdoh because of his contribution to the constituency and even to them also as a family, you know, during those years when he was the MLA of Sohiong. Kum ban shu pynkynmaw, ka Election Commission ka India, ECI, ka la buh ïa ka 10 tarik u Jymmang kum ka tarik na ka bynta ka election ha Sohiong constituency, bad ka jingkheiñ ïa ki vote kan long ha ka 13 tarik u Jymmang.